Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India. Minta kalami ha ka jinglong batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip bakam bnia. One shaka Frank Motors light ko ringi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar. Not hinyo khandai hinyo lai. Kaseng kurma kedo hadim laseng ya ka arpunyo tre ubanai naitung house nam ka khandai spa khandai pun reo ha kashnong that ribhoi district klale ishibun ki kam nak bentaban kinte yo ka kurhi barok we hadu bakala ban play ya ka we ka school lower primary but menta kala kinte sha ka mangka thiang makdo memorial secondary school hanong nup umpo win ribhoi district Habekran bat kabati CTB ubabu Joseph Makdo ubade Presiden kaseng kor Makdo ula pintip bakum kaseng hi de kejing perkhat ban kente ye ki samla don sab jong kor haka kam than jing than jong ka zone marngar klapli pat ba sia ka we ka project ya ka blatip kong ka mang ka thiang Makdo weaving training center haka jing ka do lang jong ki prakni ka seng kor Makdo kila song dun kam ban don ka kan ja seng kebala ban lum lang ya ke kur baro ke dan saudong jong kari kasih jantia kidan cha ribhoi kidan cha west kidan jantia kidan ru sagi jaka ki ba kham kendong henry langsung de ban lum lang ki baro kumta ka sengkur makdo ka kur makdo kala sengya ka sengkur makdo ha ka arpi trigu Julai kat kendai spak kendai pen Rio ha kesnong that ka jing temu galong menengkong ban lum lang hik prakur bakin itu itau bikin tip ya ki kur ki kha ban tip ya ka jing jit ki sari kumno ban kam kimi kumno ban kam pa kumno ban kam ya ki para ki men kane kedega bangsan bikin sotu bikin i kini teli kabar kelong bante ya kakur baro kowe ha kaban ya lambap tinti kham tam ka jingnang start education bat ban ya rabru ya ki para ki persa ba kin tip riu kin tip lay lang bag jing sneng jing kraw jong ki long kini rangkat bat ki kimi ki pa ha jing tip riu tip lay kabalai ka long ban yarap ban tinti bikin roy kin par ha ga khayi ka pateng ha ka im lang salang bat kin roy ru ha ki liang baro ha ka jing im jing ki kham ta me je de ha ka im lang salang ka sengkur makdo ka danru ki temu ka kerpang ban bu ki project ki baper ha ki sun lani ha ki unit lani ki snong knang bala ban yarab baptil ti ki para ki persa ki khun kha ban ai ki ya ka kam ka jam ban til ti ki bakin pentebet kat kum ka jing tibet ka jong ki ha ki kam ki baper kumta ka sengkur makdo kala seng ya ka school ha right nong tung ha umpawin ha ka ba ki para ki persa ha gitu ki jaka kidang bruna bet kidon kamru ujenang jingstan ngelaslang ta ka LP school bat menta ngeladon ha ka secondary school bat ngesnat ban tip ban i ba ka school ka ya chmat chaprang ba ka sokaru kala itu ka bat kaliang baro haka jingnang jingstat ki kimi ki pa ki paramarjan marpar ki bran hagitu ki than kalong jigar khu ba la ban sekri ki bat haka akor ka buram bakin ki rat khmat prang haka liang ka jingnang jingstat ka sengkur makdo kala pliru sagwei pat ka project terkam juki jongka kata kalong ban yarap ban tilti hik parah persa ki dan ka sab ban su ban thai kumta ha ka sun marngar ka sengkur makdo kala seng ya ka mangka thiang makdo weaving training center
kajing temu kalong banyarap ki parai persa ki batbet haka su katai te kini ki projek artli ki baka sengkon makdo kala seng kan long ka jingrap ban jingker ku na ta parai persa ban ai kam ai jam ki knang ban kin yeng jong ki jat de ban community tang haka ban ap ya kam sarkar kumta ka sengkur makdo kala sim ya kini ka senjam haka ban ya lambap tinti ya ki para ki persa ya ki bahiyeng hasam bakin dan ka jingi ie ka jing teli ka jing sotu jumut bat kin song traru yala ka kur bat kham tam e haka bakin yeng jo ki jan abikin trei ki kan ba per kat kum ka sap ka phong mamaki ki dan bat ka sengkuru ka tinti ki de tang ban ai ka khusnam ya tu ki ba job haka jinglong ban kong ba ar hanrei ka bang santam ka long ban ya lambap tinti ki haki jing trei ki ba per ba ki la ban yeng jo ki jan nam tak la shari shi ki jongki kini ki ding tmu ki ba karpang e jong sengkur makdo bat ngi seu sarong ban ong ba ka sengkur makdo kala dap ar po san stem kala he kala san kala yar bat hakiliang baro kala sedang ban ki irat cepat ceprang ngiang lu ba community na kini si cemat ru ba ka sengkur makdo kala ban le bun ki jing sekri ki ba hatam ha ka tamri boy ha ka ri bat ka jap ri barak ka we na ga mta na ji tmu ka ba karpang e jongka